Namar makuat kalat kan long tu be. Suam kan niap. Kiri upop sudah. Kimdan hi ka boarding ban ai yangi. Suam mem ta. Ngalai ngatiang bat mai cika bodum. Ban ngam kuat ban niap bak cingdum. Ndam la apo sethleo pat. Kadum hiam. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Special Operation Group ka batokit benya halo ka Lait tu jong ka Jingkylli na ka benta ka exam Neet exam kala Sdang lap ksa ya ka Tyllong jong ka Lait tu ya ka Jingkylli jong ka exam ka balalong ha ka Lait tri ujumang aja punriu kat kum ka Jinglap jong ka SOG la lap ha ka mi jong ka artri ujumang aja punriu ha ka port khatwe beji minmiat udan uwe usamla puli MBBS ubana Rajasthan ubadang puli ha Kerala ulayo ya ka guest paper la ni ka Jingkylli antat baki dei ki Jingkylli ki bala banwan ha ka examin Namar ba yaladi umdan kami kita ba ulade lupa samla puli doktor kumta namar ba ukpa jong u udei uba penya ya ka hostel ka ba ajing hikai ya ki samla ki bakwa penya khun ya ka Neet exam ulap ha shala ukpa ha ka ta hi ka port ba namar ba ukpa jong u udei uba thia kloi ulat ho ba ka message ka baong shupet ya ka shudan kam lada ki don ki khna hostel ki ba ya khun ya ka Neet yo kan yarap eki Ukpaw la yu ka message ha ka por mistem mat markum tahi ulalet shabasa ki khna hostel banit ai shaki hnrei kila de ban mi na hostel banit tho ek exam kumtaw la pha ya ka ta ka Jingkylli sha uno hikai chemistry uba u ithu bha utaw no hikai chemistry ula pet benya ya ki Jingkylli but ulalap ban ki shispa pratli ki Jingkylli chemistry sapusantli ki don ha ka ta ka guest paper ulap ha sha uno hikai biology ya ka ta ka guest paper but utaw no hikai biology ru ulalap bana preng ki arspa sautli ki Jingkylli khandai phoptli ki don ha ka ta ka guest paper nambaro ki Jingkylli ki bawan ha ka Neet shispa lai pusantli ki dei ki bala don lupa ha ka ta ka guest paper Utra jong ka hostel but uno hikai chemistry kila leit ben ujor shiki pulen jong ka sikar hendrei ki pulet kimtre shimkies nambar ba kila ong bakiwan ujor hadin ka exam but le se kani ka jingle jong ki ka dei ka baki kwa ban pinkulmar ya ka examen ka bala da bantho but ki pulet kila ong balada dei bakalai tu ka Jingkylli kila dei ban wan shwa ban long ka exam Hadin ba ki pulit kimtre utaw try hostel but u no hikai kila pha da ka email sha ka National Testing Agency ka NTA kala pha sha ka Intelligence Bureau but kala pha ru ya ka Special Operation Group jong ka Rajasthan ban tokit benya ka SOG kala Sdang ban tokit benya shwa da ka bajarjar but kala lap baki don arngut kishipara na khapsor jong ka Rajasthan kibla die ya ka ni ka Jingkylli ni ka guest paper sha we ubriu na sikar uba kila yo jingtep ba udiu khna puli ayurvedic ha Haryana Balakno baula di hakador ka barem shigi samla puli jong ka Bihar, Jammu and Kashmir, Andhra Pradesh pat Telangana. Ha ka jing tokit ka bakham jeliu shu ki pulit kila lap bautau samla puli ayurvedic ulayo ya ka Jingkylli na uwe samla puli na Nashik bat ki pulit kila lap ru ya ka Jingkylli ka balatho ha ka kon na uta samla puli na Nashik na ka jilla Maharashtra bat ka jing tokit menta karang ya Shakman. Ka National Testing Agency kala pinbena bakala pendam no ya ka examen ka balat ho ha ka Lait tri ujumang aja pun rio bar ansa pinbena pat da kumwe ya ka tarik bar ki samla kim dan kam shu bandang siu byang ya ka bai examen ka bathamai bar kim dan kam shu ru ban thep byang ya ki kot kislagi jongki इसको लेकर के तमाम लोग कि एसओजी के इस मामले में शादी की बातचीत करेंगे जो भी से निकल जाए आपके लोग किए गए हैं उनसे बातचीत करेंगे तो यहाँ पर फिलहाल ये देखिए ये सीबीआई के अधिकारी हैं और एसओजी थाना ये एसओजी थाने के अंदर जा रहे हैं और एसओजी पिछले 5 सर बाहर प्लीज सर बाहर सर आप जाओ सर
दिल्ली से ये पूरी टीम आई है दिल्ली से जो सीबीआई टीम है, जो सीबीआई हेडक्वार्टर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, वो सीबीआई यहाँ पर तमाम अधिकारियों के साथ में यहाँ पर पहुँच चुकी है और यहाँ पर सीबीआई की टीम नीट से जुड़े हुए और सीबीआई केस दर्ज करती है मामले के अंदर जो पूरे आरोपी है नीट केस के अंदर, जिसमें अलग अलग जगह से दूसरे लोग यहाँ इन्वेस्टिगेशन की सीबीआई करती है और यहाँ क्या कहेंगे जा रहे हैं और ये कि तमाम सीबीआई के अधिकारी यहाँ सीबीआई के अधिकारी दर्ज कर लिए एफआईआर दर्ज की एफआईआर दर्ज करिए एफआईआर के बारे में बता दीजिए सर थोड़ा। एफआईआर दर्ज कर लिए सीबीआई ने केस जो इन्वेस्टिगेशन अभी से स्टार्ट हो गया आपका, ये एटलीस्ट ये तो बता दीजिए। आरोपी है सर प्रेस नोट जारी कर दिया है सर एसओजी ने प्रेस नोट, उसके बाद में सीबीआयचं पथक या ठिकाणी आलेलं आहे. ते आता या सगळ्या दरम्यान जो शुभम खैरनार जो संशयित आहे त्याला आता ताब्यात घेताना या ठिकाणी दिसत आहे. याला आता दिल्लीसाठी रवाना संपूर्ण जी कारवाई आहे ती केली जाते. दृश्यांमध्ये आपण या यांना आता सीबीआय बोलता तुम्हाला काहीच ऐकायला येणार नाही. इथं काही रिक्वेस्ट आहे बाहेर 2 मिनिटं कृपया करून मीडियावाल्यांना रिक्वेस्ट आहे एक थोडं बाजूला व्हा, 5 मिनिटं सहकार्य करा प्लीज. त्यांचं आम्हाला Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arachar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba e ba pinyo e ka license pila ban apply ka online link ba ka website foscas.fssai.gov.in da ka ba pi hap pan upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habro ki district ke badan hamegalaya Lait no tang ha is khasi hers pila ban let bed chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa la chumya
nakabenta ka kwat kakya kinong bam nong di. Lawan ra siya pi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bat balakirshan daga Food Safety and Standards Authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Tyllong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEM's bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEM's app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEM's, our ride, our future.